Kakasi Students Union Laban Circle hakasngi palai kladawai ka sarkar jela pagadi benit kendang no mardor ya baro kiyeng masnabi an ha Maxwellton Estate Bad Mahadev Khola. Ya gani gajing dawala pensngo hakmat Menteri Ketenat Revenue and Disaster Management ba Lakman Rumbui ha bakentu yo Menteri bo Pinstead ya gajing kendang ikibriu ba Shong be an ba yada ya gajing mentoy jong kitrai muluk kathan. Ke KSU ko ang bakandai eka kacaka ha Maxwellton Estate ka bahab hapo uput usam ka dor basnong Kentish Straits Oxford Rilbong kadai ka revenue land bat kadai jong ka sarkar Meghalaya. Kidon bun gibriu basyong bean hakani kacaka klem da yo jingbin ni jing menjur jong ka dor basnong lani kinu kibor kmi. Kalau ka dawru ya ka jing sokhya halot ka kot ka khya ka khut ka suba bat ka jing jabo ka saudong saukun. Habathalanya ka jing bamlei ka sarkar kani ka seng ki samla pulie kala rai bakan pinbeteng ya ka jing pinchna yeng ya ki trai muluk ki bomdon yeng dan sem ha Maxwellton Estate. Habayade bat kama hadef khola ka KSU kala kno bat ki breu basyong bean ki late ye ki jing tei benne shirta ha ka than bat kini ki breu ki labrat ye ki jabo jaban ha ka wa duit ba marjan bat pinjabo ya kani ka wa. Ka KSU ka lepin prai ka tu kat ni ki jing tei dangshen Henry ki board district kila khot ekran ya ka seng bakila debru ban IT ka kaipot syaka sarkar. Namar kani ka KSU ka kentu ya Menteri bon Pinstead no ya ka jing kendang yakini ki yeng bean nama hadef khola. Nakaling ka KSU Laban Circle kala ya chakhamat berkala sim bunti ligi sinjam halor jong ki kam bean gi badan nang ti po Mahadev Khola bat kumjuru po Maxwellton Estate. Nin pitchwa kaliang ka Mahadev Khola ngakat kum ka jingnya soy hakipor ki bamanswa ka dewi bandon tang ka jaka ban mani blay jong gi rungit Hindu. Dan re kadang mi isi kadang mi kiya nioi ba kilas dang ban wan kita kena buhai snong omtang bagi buhai snong gisa ni gisang man pli ki dukan ki pli ki guest house ru berki aisa betang ki parajat ki jong ki menu kita gi briu ki balong komnu lagi di riu sniu ni rubaman gi baswan ri tengan senior ngimtip maka ni kalong ke bama ka ba ima bat ka ba syarkai hadu kata-kata ka ban kata pa de ke briu hadin teman sangi kan mau nakaliang ki isu Laban Circle kalalek ban kendang ya kini ki yeng baro mat kaladan hi ke jingya tengku bat keyboard jong ka an jong ka jela pada hakani ka kenti ke pemerintah lawan banyak kendu yu revenue minister bertemai ban peso biang yang kata pada ka di bandan dengan jaka mani blay hendri gitu ki basong bean yang tu ki ba le ki kam yu ngimtip ki ba khayi ba pateng tu ki ba aiwa yang tu di ban kendang di penduk jat no baro nomor hakiwi ki state ki la ban kendang ye ki wi pat ki yeng tei bean ni pe Assam ne UP ne Manipur ne ye ru ki la ba boleh jela Meghalaya kamla kata ka digoi Mahadev Khola habai di bat Maxwellton Estate ke jaka ke badan duk khandai ekar kemengitip yang tur ki buon bha ki ba buhai snong ki ba debi ki barjala ki menderi bat kani ke jaka kan khandai ekar bat musra ka dan ke jingi khun ki sa padang jong ka sarkar jela bat u pawan bauri ui marwari nang ni di dang hakin dang sen kala job ka sarkar ke kies ka bamut bakati ke Maxwellton Estate kam disu ke jaka jong unong simen kadai ke jaka jong sarkar lan ni kata revenue land kebuni ong aktin pareng di kumnu ha revenue land i nongsong ki poibir ini ki menderi ki bomdei nang jek berujungi ki wan song bean yang tu ka bamla bonlong mat kai ke bangi lalap ru kolong bab kadon kalami sekoi ke seng balang tu ka bedai juki ni ki reusit nyam ki jongki ha ka ba kila pelong kum kata facilitation center lan ni ka relief and rehab center ha ka ba ki nyarap gitu ki briu ki basa ang tu lan ni kila ar banyarap an penyokot yo slan wan nyalam briu batmai tengi ngesau dei bah mentah ba sarkar kala job ya kan ka kies kam ko tu jaka kala de revenue lan mu gitu ki briu ki song bean ba sarkar ka dei ban wan na kilat ki lenti ban kendang no mardor ki ban pendon kam ya ka tu jaka na ka berta ka jing mentoy ka jong u pajba ba jong jelai berkoi ku mangi ihi ba sor slong ta kala khapnya hadu kata ba ka tu jaka ka ban khandai ekar kala banom ka jing kerku ya ka jela ba ji pajba hi bro ina kaliang ka jongi tingi ong bala ka sarkar ka stem te kumut ku mengile men suar ngin haban le hi ban haban pendik bet gitu gibri ba song bi an yang tu